U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ynda u Herod u la ïohi ba ki riewstad na mihngi ki la shukor ïa u, u la nyngkong kai, u la phah pynïap ha Bethlehem bad ha ki shnong kiba markhmat ïa ki khun shynrang baroh kiba naduh 2 snem shapoh, katkum ka por ba la ïathuh ha u da kita ki stad khlur. Ha kane ka rukom la pyndep ïa kaba u Jeremiah u la ïathuh lypa: La ïohsngew ka sur ha Rama, ka sur jingïam briew bad jinglynñiar bakhraw. Ka Rahel ka ïam na ka bynta la ki khun, ka ïam bad kam treh en naba ki la ïap baroh. Ka Gospel jong U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la poi sha ka sngi kaba hynñiew jong ka jingduwai Novena Christmas. Bad ha kine ki sngi, naduh ka sngi banyngkong haduh kane ka sngi, ngi dang puson shaphang ka rukom ba U Trai U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. Ïa ka rukom ïa ki briew la pynkhreh na ka bynta ka jingkha jong U Khrist. Bad mynnin nga la hikai ïa phi shaphang ka bynta kaba ki nongap langbrot kaba ïaleh ban pynkhraw ïa ka jingkha jong U Khrist. Ïa ka rukom ba ki la ïoh pdiang ïa U Khyllung Jisu ha ka jingim ka jong ki. Bad lada ngi puson naduh Ïoannis Baptist haduh ki nongap langbrot, ngi lah ban ïohi ba ki baroh ki la thrang na ka bynta U Khyllung U Jisu, u Joseph Bakhuid, ka Maria Theisotti, Ïoannis Baptist, ki angel, bad kumjuh ruh ïa ka sngoid. Hynrei mynta ka sngi ko hynmen ko para, ha kaba buh jingmut ïa U Khyllung U Jisu, nga kwah ban ïalam ïa phi sha kane ka jingjia kaba ngi la ïohsngew mynta. Kane ka long ka jingjia jong ka jingpynïap ïa ki khyllung ba lui lui namar jong U Khrist. Namar jong U Khrist ki khyllung ba lui lui ki la plie ïa ka snam jong ki. Mano ba long ka daw jong ka jingplie snam jong kine ki khyllung ba lui lui? Bad ngi sngewthuh ba dei u Syiem Herod. U Syiem Herod uba khraw ngi ong. Herod the Great. Hato u Syiem Herod u long uba khraw? Ngi khot ïa u Herod the Great. Kaei ka jingkhraw jong ki briew? Kumno ngi lah ban long kiba khraw? Lada ngi pynïap ïa ki briew, hato ngi lah ban long kiba khraw? Ngi im ha ka juk kaba mynta, ki briew ki ïaleh shitom ban long kiba khraw. Haba ngi pule ïa ka jingim jong ki briew, shaphang ka khana jong ka jingim briew, ngi ïohi don bun ki briew kiba pyrshang ban kiew ïa ka jingkieng jong ka jingkhraw da kaba ïuhroit ïa kiba lui lui, da kaba leh beiñ ïa kiba lui lui. Lehse ki pyndonkam ki thombor pyrshah ïa kiba tlot. Lehse da ka spah jong ki, da ka jingstad jong ki, da ka jingtip jong ki, da ka bor met jong ki, da ka jingbun briew kiba kyrshan ïa ki. Don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki pyrshang ban thombor ïa kiwei, ki leh beiñ ïa kiwei, ki pynjot ïa kiwei, ki pynïap ïa ki briew. tang ban ïoh ïa ka shuki ba don burom ban pynkhraw ïa lade. Hynrei ko hynmen ko para, haba ngi peit ïa U Jisu, haba ngi puson ïa u khyllung U Jisu, kaei kaba ngi ïohi ha u khyllung U Jisu? Ban long uba khraw, u la pynrit ïa lade. U la hikai ruh ha kajuh ka por, lada don mano mano na pdeng jong phi ba kwah ban long uba khraw, u dei ban pynrit ïa lade bad u dei ban long u shakri. Haba U Jisu, u khyllung U Jisu, u hikai ïa ngi ïa ka lynti sha ka jingkhraw, ka long ka lynti sha ka jingsngewrit mynsiem. Ïa ka lynti sha ka burom, ka long ka lynti jong ki shakri. Hynrei u Herod uba khraw, kumno u long ba khraw? Lada ngi puson shaphang ka jingim jong u, ngim ïohi kino kino ki dak ha u ba lah ban ong ba u long uba khraw. Ïaroh ïa U Trai. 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 Ko hynmen ko para, kiei kita ki dak kiba pynlong ïa ngi kiba khraw ha khmat ki briew? U Herod u la ïaid ïa ka lynti kaba sniew. U la ïaid ïa ka lynti kaba matam ha ka jingim jong u ban long uba khraw. Haba ngi pyrshang ban wad ïa ka jingtip shaphang ka jinglong jong u Herod, ngi lah ban ïohi ba u long u briew ba sniew. U long u briew ba don ka buitu. U long u briew uba leh beiñ wat ïa ki bahaïing hasem jong u. U la pynïap ïa u khynnum jong u. U la pynïap ïa ka kmie jong u Alexandra. U la pynïap ïa ka tnga jong u Miriama. U la pynïap laingut ki khun jong u. U la pyrshang ban pynjot ïa ka jingim jong kiba bun ngut. Bad ka jingim jong u, shaphang ka jingim jong u ngi ïohsngew ïa ki por ba khadduh jong u, u la don ha Jerikho. U la long uba khraw. Namar u la teh lai tylli ki jingteh kaba palat ha Jerikho, ha u lum ïa ka temple na ka bynta U Blei. Dei namar kane ka lai tylli ki jingteh kaba palat u la kylla long uba khraw. Hynrei palat ïa kine ki lai tylli ki jingteh kaba palat, u la pynïap ïa ki khun jong u. U Caesar Augustus u kren shaphang jong u kumne: Kaba ban long u sniang jong u Herod ban long, ban ïa u khun jong u. Kaba ban long u sniang jong u Herod ban ïa u khun jong u. It is better to be his pig than his sons. Balei? Namar u Herod u la long u Jiw, bad ki Jiw kim ju bam sniang. Kaba mut, ki sniang ki lait na ka jingïap na ka kti jong u Herod. Namar um pynïap ïa ki sniang ban bam. Hynrei u shait pynïap ïa la ki jong ki khun. Na kata ka daw u Caesar Augustus u la ong, kaba ban long u sniang jong u Herod ban long ki khun jong u. Namar ki khun jong u ki don ha ka jingma. Balei u la leh kum kane ka kam, ko hynmen ko para? Ban pynneh ïa ka kyrdan burom jong u, ban pynneh ïa ka kyrdan bor jong u, ban pynneh ïa ka shuki jong u. U nud ban pynïap ïa ki khun jong u. U tieng, ynda ki khun ki la heh, lehse kin ïakni noh shuki, kaba ban pynïap. Balei u la pynïap ïa kine ki khun ba lui lui? Ban pynneh ïa ka shuki jong u. Namar u la ïoh ïa ka khubor la kha ïa u Jisu u Khrist u Nongpynim ba u long u Syiem jong ki Jiw. La wan kha ïa u Syiem jong ki Jiw bad um pat tip haei. Um pat don idea hangno la kha ïa u Nongpynim. U la kulmar jingmut, ngi ïohsngew ha ka kajuh kane ka gospel jong u Mathaios kaba 2. Haba u la ïohsngew ïa ka khubor jong ka jingkha jong u Jisu Khrist, u la kulmar jingmut. Bad baroh ka Jerusalem ruh la kulmar jingmut shaphang ka khubor jong ka jingkha jong u Jisu Khrist. Balei u la kulmar jingmut? Balei u la khuslai jingmut? Namar ba u la tieng ïoh un duh ïa ka shuki jong u. Don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta kiba tieng, kiba khuslai, kiba kulmar jingmut da kaba tieng ban duh ïa ka burom ka jong ki. Namar ka jingtieng jong ki, ki pynïap ïa ki briew. Ngi ïohsngew shaphang ki nongsynshar, wat ha kane ka juk mynta ruh, kiba pynïap ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ki ban pyneh ïa ka shuki jong ki. Hato ngi long kum kita ki hynmen ki para ba thrang palat ïa ka shuki jong ngi, ba thrang palat ïa ka burom, ba thrang palat ïa ka bor, bad ngi pynïap ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi? Ngi ïohsngew shaphang bun jait ki jingïaumsnam ha kane ka juk kaba mynta. Ko hynmen ko para, ngi don bun jait ki Herod hapdeng jong ngi. Wat ha ki ïing ki sem jong ngi, kiba pynïap ïa ki khyllung ba lui lui kum nuksa ïa ki briew kiba pynhap khun. Ïa ki briew kiba pynhap khun, ki ruh ki don ha kajuh ka jinglong jong u Herod ban pyneh ïa la ka burom, ban lait na ka jingjia burom. Don bun ki khun samla ha kane ka juk kaba mynta ki pynïap ïa ki khyllung ba lui lui na ka por jong ki. Hato ki don ne em ïa kane kajuh ka jinglong jong u Herod? Hato ki long kiba khraw namar ki la pynïap ïa ki khyllung ba lui lui? Lada ki pynhap ïa ki khun la jong, hato ki lah ban ïada ïa ka burom jong ki? Balei ki pynhap ïa ki khun? Ki daw aïu ki ai pat? Don ki kmie ki kpa ki pynshlur ïa ki khun kynthei ban pynhap khun. Namar balei? Na ka bynta kaei? Ban ïada ïa ka burom jong ki ïing ki sem, ban ïada ïa ka jinglong samla jong ki. Ki la ïai tam sneng, ki la ïai lyngkhat, ki la im patar, ynda ki la pun pat, ki sngew kyndit, mynta ngan jia burom. Ban lait na ka jingjia burom, ban lait na ka jingkhraw, greatness, ki pynïap ïa ki khun. Ngi don hapdeng jong ngi ruh ïa ki Herod. Ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi don ki Herod. Lehse phi kum u kpa, phi long Herod. Phi ka kmie, phi long Herod. Namar phi la pasiaw ha ki shkor jong ka khun kynthei, kaba u khun, phi pynhap na u khun, ngi la rain, lada phi bah ïa u khun bym don u kpa. Don bun ki kmie ki kpa kiba ïalang bakla ïa ki khun. Kane ka long ka jinglong jong u Herod ban pynneh ïa ka burom jong ki, ban pynneh ïa ka jingkhraw jong ki. Ki ïaleh ban pynïap ïa ki briew sawdong. Herod, ki Herod ki dang im ryngkat bad ngi mynta. Ki don hapdeng jong ngi mynta. Ki dang pynïap ïa ki briew mynta. Ko hynmen ko para, katba ngi puson ïa ka jingkha jong u Khrist, ngi donkam ban kynmaw ïa kita ki khun ba lui lui kiba la shah pynïap da u Herod. Kane ka long anti-climax ngi lah ban ong. Anticlimax, ka kti na U Blei ka ong, ngi la ïohsngew ïa ka jingïam ha Rama, ka Rachel, ka Rachel ka dang ïam na ka bynta ki khun jong ka. Ngi don bun ki Rachel hapdeng jong ngi. Ne ngi lah ban long Rachel kiba dang ïam na ka bynta ki khun. Ha kawei ka liang, don ki kynthei, don ki longkmie kiba duwai khlem sangeh na ka bynta ban ïoh khyllung. Ha kawei pat ka liang, ynda U Blei u ai pat ïa ki khun, ki pynhap ïa ki khun. Climax and anticlimax. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jinglong jong ka pyrthei mynta. Dei ha kum kane ka jinglong, khyllung U Jisu u wan sha ngi. Khyllung U Jisu, haba ngi peit ïa u khyllung U Jisu ha shngoi, ngi ïoh ïa u. Ka ktien ka la long doh long snam, hynrei ka ktien ka la mih shuh na ka shyntur namar u long khyllung. U shaniah ïa ka kmie ki kpa jong u. Kan sa jia aïu ïa ka pyrthei baroh kawei, lada ka Maria bad u Joseph ki rai ban bret noh ïa u khyllung U Jisu, namar ki la kyntait noh ïa ki nongsumar ïing basa, kim ïoh jaka kha ïa u khyllung U Jisu ha kano kano ka ïing, lait noh ïa ka shngoi. Kan jia aïu ko hynmen ko para, lada ki kmie ki kpa jong nga ki la bret noh ïa nga sha nala? Kan jia aïu ïa nga ko hynmen ko para, lada ki kmie ki kpa ki pynhap noh ïa nga, ngan ym lah ban ïeng hangne ban ïalap ha phi? Kan jia aïu ha phi ki hynmen ki para, lada ka kmie ki kpa jong phi ki bret noh ïa phi, ki pynhap noh ïa phi, phin ym don hangne ban sngap ïa nga? Kane ka long ka khubor babha kaba U Jisu u wanrah ha ngi. Man la ki khyllung ki long kiba kordor. Man la ki khyllung ki long ka jingai jong U Blei. Man la ka jingim ka long kaba kordor, kaba wan na U Blei. Kum u Joseph bad ka Maria ki la pdiang ïa ka jingim jong U Jisu, ngi iwei pa iwei ruh ngi dei ban kheiñ kordor ïa ka jingim jong ki khyllung, jingim jong man pa iwei pa iwei. Ngin ym dei ban long ki Herod ba thiing ïa ka, ban duh ïa ka burom, ban duh ïa ka shuki, ban duh ïa ka bor. Ngi dei ban long, ngi dei ban long ki nongap langbrot. Ngi dei ban long, ko hynmen ko para, ha kane ka sngi kaba hynñiew jong ka jingduwai novena Christmas, nga khot nga wer ïa phi iwei pa iwei ba phin long kiba kheiñ kordor ïa ka jingim, ba phin long kiba ïada ïa ka jingim, ba phin long kiba sumar ïa ka jingim, ba phin long kiba kyntiew ïa ka jingim jong iwei pa iwei. Phi ki khun samla shynrang bad kynthei, to long ba kheiñ kordor ïa ka jingim. Lashai lashisngi phin sa long longkmie longkpa. Wat nym ïaid ha ka jingmut jong phi wat shi second ruh kaba ban pynhap noh ïa ine i khyllung hapoh. Phi ki longkmie longkpa, ïada ïa ka jingim ba don bad phi. Phi ki doktor, phi ki nurse kiba sngap ïa nga, ïada ïa ka jingim kaba wan sha phi sha ka hospital. Trei shitom ban ïada ïa ka jingim. Wat nym long ki briew ba tuh ïa ki bynta jong ka met. Ngi ïohsngew ruh ïa ki briew kiba pynïap ïa kiwei ban ïoh ïa ka organ. Organ, ïa ki bynta jong ka met ka phad, lehse na ka bynta ki khlai, don ki briew kiba pynïap ïa kiwei. Na ka bynta ka klong snam ki pynïap ïa ki briew. Na ka bynta ki khmat ki pynïap ïa ki briew. Wat nym pynlong business da ki bynta, da ka met kaba maian jong ki briew, namar ka met baroh jong ki briew ki long ki met ba maian jong u khyllung u Jisu Khrist. To ngin nang rai kut mynta ka sngi, ha kane ka sngi kaba hynñiew, ngi iwei pa iwei ngin long ki nongïada ïa ka jingim jong kiwei. Ym dei shuh ba pynjot ïa ka jingim jong kiwei. Phi ki doktor ki nurse, phi long kiba kordor, namar phi long kiba sumar ba pynkoit ïa ka jingim jong ki briew. Namar ki patient ïa kiba pang ki long helpless kum khyllung u Jisu ha ka jingthiah. Ïa kiba pang ki long helpless, ki long ki bym don bor satia, dei ma phi ba ai jingim. Wat nym pyndonkam bakla ïa ka met jong kiba pang kiba wan sha ka jingpeit jong phi. Kumjuh ruh ma ngi iwei pa iwei kiba don ka jingkitkhlieh ban sumar ïa ka jingim. Ngin duwai ha kane ka sngi ban long kiba kyntiew burom ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Amen. Ka symbol lyngkot.